Hello. Da kaba burom khamtam ïa i Bah Ronnie Lyngdoh, iba long i MLA jong ka state jong i, iba dei i MLA jong ka Mylliem constituency. I nongpynïaid Bah Ferson Kharjana jong ka ri, iba pynïaid ïa ka meeting, bad kumjuh ruh ïa i Bah Osborne, iba long i president jong ka Block Congress Committee jong ka Sohiong constituency. Bad kumjuh kum klet i Bah Joris ba long president jong ka Mawphlang constituency. Nyngkong ngam lah ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ïa kaba u la ai lad ïa kane ka sngi, bad kumjuh nga ai khublei ïa phi ki paidbah kiba don ha kane ka por. Ka jingpyllait por ka jong phi ka dei ka bynta jong ka jingkitkhlieh ba ngin tip ba ka dei ka bynta ba phi phin tip ba ka jingjied ïa u MP uba long u member jong ka parliament hapoh Delhi, ym dei ha state jong ngi hapoh Meghalaya. Te khyndiat eh nga shu kwah ban pynpaw bad pynsngew ha khmat jong phi ïa ki kam ba ka Congress ka la leh naduh ka por ba ka dang don ha ka bor. Kaba nyngkong ka dei kaba ki nongshong shnong baroh ki tip bha bad ki ïoh bynta ha ka bynta jong ka skhim kaba la leh da ka Congress Party naduh ki por ba mynshuwa. Kaba nyngkong ka dei ki 100 sngi ba baroh kiba rit kiba ria, kiba shong ïing ha sem, kiba bylla, kiba kynnoh. Kata ka dei ki 100 sngi kaba phi ïoh bynta lang ban ïa im, ban ïa bam lang na ka bynta kane ban ïoh trei kane 100 sngi. Nangta shuh shuh ka kam ba ka Congress ka leh, ka IIM, ka NEIGRIHMS Hospital, ka NEIA, ki National Highway, ka bai bam tymmen, ka skhim Ïam Lok. Nangta shuh shuh ka smart card kaba baroh ki nongshong shnong ki ïoh ban ïashim bynta, kita ki dei ki kam kiba ka Congress ka la leh. Ngi ki nongshong shnong ngim dei ban klet ïa kata. Nangta shuh shuh ki nonghikai SSA ba dei lyngba jong ka Congress kaba lah ban ïaleh ban pynheh ïa ka jingïoh ïa ka tulop jong ki nonghikai SSA kiba bun kiba ha ïing ba sem jong ki. Ki dei ba ka Congress ka leh ban pynïoh kam, ban pynbiang ïa ka kam ka jam na ka bynta ki nongshong shnong ha kyndong, ha ki nongkyndong jong ngi khamtam. Bad kita ki dei ki kam ba ka Congress ka leh, kan nang slem kan nang pynbha, hynrei hadien ba ka BJP ka shim ïa ka bynta ban pynïaid ne ban rule hapoh Delhi mynta 10 snem kynthih, ka sdang ban pynsniew dur ïa kine ki skhim kiba leh da ka Congress. Ngan pynkynmaw ïa phi, ha ka por ba ka Congress ka dang pynïaid, ka dang peit, ka dang rule hapoh Delhi, ïa ka 100 sngi shisien ba ki shnong ki thaw ki la pyndep ïa ka 100 sngi. Ki phah ïa ki report bad phah, bad na ka liang jong central government ka la phah noh ki pisa, hynrei mynta hapoh jong ka jingpynïaid ka BJP, lada phi ki shnong ki thaw, ki nongpynïaid jong ka VEC, jong ka 100 sngi, lada phim shon da ka dur, phin ym ïoh ïa ka pisa. Kata ka dei ka BJP kaba sdang ban pynsniew dur ïa ki kam kiba ka Congress ka la leh. Namar ba ka tip ba la jong ba kaba sniew, kaba trai sniew, kaba bam tuh, kaba corrupt. Ïa lade na kata ka daw nang ban trai sniew ïa kiwei. Kata ka dei ka ktien tymmen kaba jong ba phi sniew phi nang ban trai sniew ïa kiwei. Nangta shuh shuh ha ka mynta, ha ka por ba ka dang pynïaid ka Congress hapoh Delhi, ka gas, ka cylinder gas, 450 shi cylinder, hynrei mynta ha ka BJP, 1200, kata dei ka kam jong ka BJP. Nangta shuh shuh, ki Aadhaar, ba baroh ki nongkyndong ki dang salia ban shon Aadhaar, mynta lada phim don Aadhaar, phin ym ïoh ïa ka skhim central. Ka ïing ba ai Modi lada ym don, ba ai skhim Modi ka mut, lada phim don Aadhaar phin ym ïoh ban pdiang. Bad kumjuh, ngan shu ong ïa phi kaba ma eh ka long kumne. Sngap bha ko ki paidbah, lada phi ong ba phin bakla ban jied mynta kane ka MP election mynta, lada phim jied ïa ka Congress, direct sha ka BJP. Namar ha central don mynta ka Congress bad ka BJP, phin ym lah ban jied ïa kiwei pat. Ka lynti ban poi sha ka jingsuk jingsan jong paidbah shnong thaw ka dei tang ka Congress. Bad kawei ba nga kwah ban ai nuksa ïa phi, ba hapoh Goa ha kine ki taïew ba la dep, ha Goa ha kine ki taïew ba la dep, ha ïing mane Catholic ki ïoh ban pynrung da ka dur blei thaw. Namar ka don hok, ka ong ba ka don hok ban pynrung da ka dur blei thaw. Balei? Namar ba ïa ka fund jong ka ïing mane Catholic hapoh Goa ai da ka fund jong ka BJP. U phadar hangtei lane u priest, u bishop ba don hangtei hapoh Goa, u pan da ka pisa, lehse pan jingïarap na ka BJP ban shna ïa ka ïing mane. Ynda la dep ka ïingmane ka BJP ka ong nga don hok ban pynrung ïa ka dur blei thaw hapoh ïingmane. Te khlem pep ko ki nongshong shnong jong ka Sohiong constituency kynmaw, haba phi ïoh ïa ka skim ïing jong Modi ruh, bad mynta ka la sdang ba u Modi u ong tah da ka dur jong u Modi ha ka ïing kaba phi shna ba phi ïoh ka skim jong Modi. Ka dei ne em? Kynmaw ba khlem pep sa kawei ka sngi un sa ong ban tah da ka dur blei thaw ba phin hap ban mane blei thaw noh ïa kato ka ïing kaba ai Modi. Ba kane ka skim ka dei kaba nga ai ma nga, ba ai Modi. Kumba u Modi u la ong ha ka por ba u plie ïa ka Ram Mandir, u ong nga la dei U Blei. Nga la dei U Blei, nga la dep sum da ka dud. Nga la dei U Blei, nga la dei u bakhuid. Te na kata ka daw khlem pep ba kane ka shnong ba ka ri jong ngi ruh ba ngin hap ban mane blei thaw. Te kynmaw bha, ki balang baroh ngi ju ïa pan ïa ki fund, hooid ka dei ka bynta ban ïarap. Kaba da sumar bha ki ïing ki sem jong ngi ïoh ban hap shah tah da ka dur blei thaw. U khaw Modi, ïa kmen ka jingïoh khaw Modi. U ai 10 kilo ne 10 kilo shi byrni. U tuh na ka, u ai da ka mon, u tuh da ka diang. Da ki phew phew hajar byrni hynrei ngi ngim sngewthuh. Na kata ka daw nga la ong ïa phi, mynta kumba phi la paw shai shuh shuh ba ka NPP ka dei ka BJP, ba ha kine ki taïew ba la dep u Conrad K Sangma uba dei u Chief Minister jong ka Meghalaya hapoh Jhalupara u da ong beit ïa kane ka kyntien. Shon thep ïa ka vote ka jong phi ha u Modi ha ka dur jong ka kot. Kaba paw shai ba ka NPP ka la dei ka BJP direct. Na kata ka daw ko ki nongshong shnong jong ka Sohiong constituency kynmaw bha ïa kane, ba kane ka ri bad ka jaitbynriew ka ap ha tmier jong ka jingïap. Sa kawei ka point nga kwah ban pynsngew ha khmat jong phi, kat shaba nga leit, nga wan ki Khliehriat, nga wan ki Amlarem, ki briew nga ïohsngew ïa ka khana ba ki ong ba u Bah Pala um ju kren hapoh Parliament. Um ju kren ha Parliament ki ong. 200 ngut ki don ki briew hapoh Khliehriat, nga kylli ïa ki. Nga ong mano ba sngewbha, mano ba ju peit ïa ka Parliament ha ka por ba don Parliament. Rah kti kiba peit ïa ka Parliament. Ym don ba lut ban rah kti namar ym ju don ba peit Parliament. Ym ju don ba peit Parliament, kumno phi ïano ba dang ba u Bah Pala, Bah Vincent H Pala um ju kren Parliament. Ngan ong ïa phi, u Bah Pala um dei u briew ba put troi haba u leh ïa kano kano ka kam. U Bah Pala u dei u members jong ka Parliament lane u MP uba na ka North East hi baroh kawei u kham ïoh kren bun tam, bad u Bah Pala u la dep kylli ki jingkylli ba ka ryngkat bad ka resolution, ryngkat bad ka resolution napoh, hapoh Parliament kumba ki 230 tam ki jingkylli ba u ïoh ban kren hapoh Parliament. Namar ym ju don ba peit ïa ka Parliament, ki tang shu hiar uwei, o Bah Pala bym ju kren, o Bah Pala bym ju kren, shu rah khana lamler. Te kynmaw ko ki nongshong shnong, haba phi kren, kren ïa ka jingshisha, wat ju shu lamler, wat ju sakhi lamler ka bym dei. Kata ka dei ka jinglong jong ki paidbah, kynmaw haba phi kren, kren da ka jingtip, haba phi shongshit, shongshit da ka nongrim. Nga mut ban ong ïa phi sa kawei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, na ka bynta ka jylla ka jong ngi, khamtam eh ha kine ki sngi ba mynta. Balei ki ong baroh baroh ym ju ïohsngew ka MP election, ym ju ïohsngew ba ki MP, da katba don MP election ju don ïohsngew ba wan canvass. Hynrei kane ka snem kaba mynta ba ngi la ïohi 10 snem ba ka BJP ka la synshar ha Congress, synshar hapoh Delhi, ka la buh ïa ka ri bad ka jaitbynriew ha tmier jong ka jingïap. Bad lada nga ong ïa phi ba phi shongshit sha wei kiwei ki party, kynmaw ïa ka ri la jong. Kum ki kmie ki kpa kiba don ïa ka khyndew ka shyiap, ka nongïoh kynti kaba phi dei ban ïoh, ïoh phi shu bret ha madan madan, loi loi namar ïa kaba phim tip ïa kaei kaban sa wan, kaei kaban sa jia. Ngi shu kwah ban pynkynmaw ïa phi. Lada phi ong ngi shongshit, nga i mynta ki shongshit prah baroh baroh. Ka jingshongshit jong ka jingrwai prah ka dei. Namar la shongshit ha ïing ïathoh ruh prah, ha ka sngi birthday ruh prah, ha college ruh prah. Te kynmaw kum ki kmie ki kpa kiba donkam ïa ka ri, ïa ka jaka ka jong, ka pata ka jong phi. Ki khun kin ym tip ïa ka jingshongshit, ki kmie ki kpa kin kynmaw. Lada ngan ong ïa phi ban phah ïa u prah sha Delhi, un ym ïoh kren. Kumba phi ïoh ong ba u Bah Pala um ju ïoh kren, hynrei kan sa long khongpong. Namar hapoh Delhi ka da don da ka rules. Ban ïoh kren ka don da ka khalai nosib. 543, 543 ngut ki MP, kam dei kaba suk ba phin ïoh kren marwei, VPP un leit. Ha kano ka rukom un ïoh kren, batai ma phi ïa nga. Shathie ban ïoh ban kren ki hap leh da ka khalai noh sep 220 ngut shi sngi. Ban khalai noh sep ban ïoh kren. U Bah Pala u dei uwei na ki MP uba ïoh kren bun tam. Ka Kong Agatha Sangma kaba dei ka para trai jong u Conrad Sangma, tang katno sien ka ïoh kren namar ba ka don tang marwei ka NPP hapoh Delhi. Namar kin shim ïa ka majority, kynmaw ko ki paidbah. Namar ngi kren shongshit ïa kaba ngim tip. To sngap ïa kiba batai, ïa ka jingbatai jong kiba tip ïa ka rules hangtei hapoh Parliament. Namar ym ju don ba peit Parliament. Namar duna ba kiba peit Parliament la phi shu wer, phi shu ong bym ju kren ne bym sa ot, kata ka dei ba bakla. Nangta lada nga ong ïa phi ban phah ïa ka VPP shathie. Ngan shu pynkynmaw u Vijay K Kynta uba dei u lawyer uba stad hangne hapoh Meghalaya, u la dep kren bad pynshai ïa ka ktien ba lada ka VPP ka jop ha kane ka election, lada ka VPP ka ïoh ban rule, lane ka VPP ka jop ïa ka MP election, kaba pynwit eh ka long beit ba kan sa pynduh noh ïa ka District Council. Ba kan sa pynduh noh ïa ka District Council, na u Bah Ardent u la dep kren ïa kane ka ktien ba un sa pynduh noh ïa ka District Council. Ha ka por ba dang long i Bah HS Shylla kum u CEM. Ha ka por ba i Bah HS Shylla, i ba la bam kwah hi ha dwar U Blei. Ha ka por dang long CEM Bah HS Shylla u buh ïa ki pleader kiba stad hapoh KHADC, hapoh ka High Court. Ha High Court u buh ïa ki pleader kiba stad ban ïada ïa ka District Council. Kaei kaba jia hadien ba long CEM i Bah Ardent? 6 bnai i long CEM, i weng noh ïa kita ki pleader kiba stad ban ïada ïa ka District Council, buh da kawei ka kynthei kaba tang 3 snem ka experience. Te kane kaba ap jingma ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ba khyndew ka shyiap ka jong nga jong phi ko ki lok. Te kum u CEM, hadien ba ka jingkren jong Dr. Mukul Sangma ban hap ban resign noh ïa ka MDC lane kato ka jingbam ar maloi. Bah Ardent shmit shmit hap ban resign namar ba tieng uta dei u khla jong ka wait, khla ka u hloi ka ri. Lada phi sngewthuh ba phi ïeit jaitbynriew, balei phi resign kum u MDC? Namar ka jingtieng ba u ong u Bah Dr. Mukul Sangma ban hap resign, ban hap bam, ban ïoh ba bam ar maloi. Ka jingresign ïa ka MDC ka don ka jingthmu ba shen det ban ïoh pynhap ïa ki rangbah shnong. Da khlem ki rangbah shnong kan jia aïu ïa phi ki longkmie longkpa, ki shnong ki thaw? Khlem ka KHADC kan jia aïu? Phin sa duh ka khyndew ka shyiap. Na kata ka daw, kum u briew hi uba stad, bad nga i lei ba kat nang slem, i la nang kren nang kren ban pynsngew bynñiaw ïa ki briew, ba kum u briew ba stad, nga kum uta u rangbah briew uba ong nga dei u khlawait ka ri. Kynmaw, u ong ngam donkam, ngam donkam shuh ban pan map. U Bah Ardent u ong ngam donkam shuh ban pan map. Kum ïa uta, namar ka jinglong briew ym don ba lah ban biang, baroh kin bakla. Nga sngew ba ka jingkren jong u Bah Ardent, nga sngew ba u la biang lut na dong sha dong, u la dei U Blei, ba ngam donkam ban pan map shuh na U Blei. Te kynmaw, ym don lynti da kumwei pat hapoh Delhi, ka dei tang ka seng Congress. Ba phin ïoh ïa ka suk ka saiñ ha shnong ha thaw, ha ka ri bad ka jaitbynriew kaba jyrap ïa ki rit ki ria, ki suk ki duk bad khamtam ha ka mane Blei, ha ka jingshakri Blei jong ngi. Te tang kine ki ktien kiba khyndiat, khublei shibun.